khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka jingïakynduh ka jong ngi ka long ban buddien ïa kaei kaba na ka liang jong ka CEC, HYC Seng Kmie ka la buddien halor ka jingtlot lane ka jingduna jong ki junior engineer bad ki engineer ha ki block, C&RD block. Te kumta na ka liang jong ngi la ïakren bad i. Te na ka liang jong i la kular ba i nang pynjanai shuh shuh ïa kane ka kam, i la pan ruh na ka state government ban pynbun ïa ki engineer ha ki C&RD block, khnang ba ki block kiba pher pher kum ha Mawshynrut bad ha Nongstoiñ mynta kaba ngi don sa artylli ki block, khnang ba ki nang pynkhlaiñ kumno ba ngin treikam khamtam kine ki jingtrei shispah sngi khamtam man ki shnong kiba dawa bun ïa ki engineer ba ki dei ban don ban pyndep kloi ïa ki kam kiba bun. Te kaba ar ngi la ïakren ruh khyndiat haba dei kane ka census, khana summary namar ba haduh mynta hi na ka liang sorkar ngi wan ban kylli kumno ka la long namar ba hooid ngi sngewthuh ka dei ka central subject, kumjuh ka dei ka state subject. Bad kata ruh ngi lyngba ka jingïakynduh jong i ngi la ïakren shibun kiei kiei. Bad khamtam ngi la ai jingmut ruh ba ha kaba thoh census ngim dei ban phah ïa ki briew ki bym da tip ïa ki shnong ki thaw, kumjuh ruh lada lah lei ngin buh beit da ki local ban thoh summary khnang ba kin tip kham bha ïa ka jinglong jingman jong ki shnong ki thaw. Te namar ba ka la dei ka por census ka jingshisha naduh snem 2020 la dei ban thoh. Haduh mynta 2021 la kumno kumno, hynrei mynta haduh 22 ngi la poi, ngim shym la thoh namar ba ka dei ka lyngba une Covid-19 kaba la jia hapoh jong ka ri India. Kumta ngi la ïakren bha halor kane mynta, i la sngewthuh shai ba na ka liang jong i Sir Deputy Commissioner i ong ba mynta ngin ïaleh katba lah ban ailad ïa ki local khamtam ki la ka dei ki nonghikai ne ki nongtrei sorkar ba kin ha ki area kiba ki don khnang ba kin tip kham bha. Kumjuh ruh namar ha kine ki snem ba la dep ngi ïohi ba ki nongthoh census teng teng ki shu mutdur. Kim dei ki la thoh bha. Hooid ki don kiba la thoh bha, thoh janai, hynrei don kiba shu mutdur. Kumta kane ka la ktah shibun eh ïa ki longïing longsem. Bad ha kajuh ka por ruh ngi kyrpad ïa ka sorkar jylla baroh kawei hi ba ka la dei ka por ban pynkynmaw sorkar India ba ngi dei ban sdang noh ban thoh biang ïa ban lum ïa ki khana summary kumjuh khamtam eh ban thoh census namar balei ba ngi ïohi ba katkum ka jingïaid jong ka por mynta hadien 10 snem ki longïing, nga shu ai nuksa ki, ka longïing kawei ka kat BPL lane ka kat ration PHS, lehse mynshuwa haduh mynta ki dang ïoh phaw ba dei ba san ngut, hynrei ki member haduh mynta ki la lah poi phra ngut ne khyndai ngut kumta ter ter. Te kumta ka jingduhnong kumjuh ki shnong ki thaw ruh, ki shnong kiba dang mih thymmai ki kim lah ban pyntreikam ïa kiba bun ki skhim khlem u census kut. Te kumta ngi donkam ïa kum kita, kumjuh ruh khamtam kine ki longïing kiba duk ban ïoh ïa ka skhim PMAY ngi donkam ban ïaid lyngba census. Te kumta ngi kyrpad ïa ka sorkar ba kan shim khia kane, la kumno kumno dei ban pynkynmaw ïa ka central government ba kan leh noh kham kloi ïa kane ka bynta.